Ka buram bat ka jiro nga ai show blay bat ka jing kuble it ya barok ya sngaw ya kane ka kubor. Haka episode kabaladep ngalay kren shapang ka jing lay bertong bat ka jing ai Ksuid. Bat ru ka jing ngai Ksuid. Bat shibon kiway. Henry haka ni kapor nga wan pat shapi shapang ki Ksuid u Thlen ka Taro ka Shwar ka le jadu mentor bat ki rukom jing ngai Ksuid ki baper ka jing kali kalong kumno ngila ban light na kini kumno ngila ban job na kini lada pipet ha ka jing tray ka jong Jesus Christ ka jing shikri jong umap ye ka pop bat ube no ru ye ki Ksuid ki kray ube no ye ki pangbur ube no ye kita ki bor jong Satan ki bawan ha ki rukom baper bat ngiyo ba u Jesus Christ ula job daga be no ya Ksuid ba u Satan bat utau briu bra yo e jing palait ka hima jo blay kalawan hau hakani ka por ngin ye kren halor jong gane ka mat kabalakta ya ka jingai jong ki babun kumno banle don ki briu ki balalet ban pen shitom ya ka tu ka ying ka bala subas niu thang ye ka ying peniap yo briu be shnong lani ki wei ki jing pen saja pen shitom na mar ka ta ka jing subas niu ba ka jing kren nganong ye pi kani kam dei setia ka lenti ban pendu ye ki bakum kini kadai ka kam ka basniu pen ban ka bangile na mar gile da ka buit da ka bor na ka banta ka do nam ta ka snam ka bnet na mar ka bnet ka snam na mar ka snam kanam la ban wan ra ya ka jing bha lano ru wat nam le kum ta wat pen sniu wat pen jot wat pen yap wat thang ye ka yiga sem wat kawang mau lene wat le ka nu ka jing pen jot ka bada ka bor jo briu ban le ye ka ni don kam da ka bor jo blay ngiyo i hang ni ba ka ni baro ka wan no Satan u ai ki kerteng ha ki rukom ba per ki jing tray jo ki Ksuid ka jing tray jo ka jing ai Ksuid ka jing tray jo Thlen ka jing tray jo ka Taro ka Shwar ka jing tray jo ka jadu ka mentor ka ba pila ban ong kerteng ki jaj ki kerteng ki bo Satan pen pau Henry kini baro ki wani na ka tmei jong Satan jo Lucifer u Satan u yak jakor sentiment u tahi u ba ka jingsni u baro ka wan na tang ba u pau ki ru kom ba per dan ki briu ki balangai hagane ka jingai dan ki briu ki bo Satan wan raspa wan ra ye ki jingker khu haki bakin yo lese maki ki muat Henry kalalay ka pateng ka bawan ban here nangta ki babon hi kita ki briu ki snow ba ki ong ila sakana kunlong imtip kay ka bajia ki snem ki por lani kami temen kapatamen ki bajia kini ki long ki jingjia ba ki balong Henry nga yeng nga ka por ban kren na ka ktin jo blay balada kalong na kanuno ka benta kabang itip i bau Satan udeu Lucifer lahap na beneng bat ya ka dujok le shnan ta jong bat ka jing tray jong kala don na du ka pere den ban penjot yo briu hadu kini kiski bat banwan pen pau giru kom ba per Dina ma daga daula da pin ngai how Jesus Christ pila ban light na ka bakum gani ka bor yu so yu kray bat ki bakum kini don kam ban yo i ka jing palai hang niu Jesus kren na ka gospel yo Marcus kan riu le nong ga de kot ka ba kan nyau ka kini ki dakru kin boot ye kita ki bangai haga kerteng jonga kin ya be no ya ki Ksuid kin kren de ki tali batamai kin ra no i ki sen balada kin di eru ka ba peniap ka nom pen sniu ye ki ken kin bo i ki ba pang kita kin yo akia
Ngio ila ban be yo Ksuid ya kerteng Jisu. Bat ru ka jing kren ki wei pat ki telit ga bor men sim bakut. Hang ni ko ong kin ra no ik seng. Ra no ite ki Thlen be no ye ki. Lani be no ye to setan ba mi haga dur jo seng. Haga dur jong doka, haga dur jong miao, haga dur jong ki jing tao, ki ba per, ki ba wan, ya ka ban pen pao. But what ya kata ka bi ka ban, la da don ka tao Ksuid ba wan ra, da kata ka bi ka ban. Kanom pen sniu, nang tang kin duai bat kin be no ya kita ki bor jo setan. Kini kilong ki bentang ki bangi hap ban skutu, baka jing job ka day da ka bor jong ublay. Nang tangi yo i hang ni haga gospel jo Lucas ka lenong ka ba sipaw bat ka dekot ka ba kat kendai ka ong ya ka ni ka jing to ka ong kum ni hakmi o Jisu ngala ai ka bor pi ka ban yu roj alor kip sen ba ki nyang lar tham bat alor ka bor barok ka jong nong shun bat om da ni eru ka ban pen sniu hang ni ka don biang ka ktin sen Kadon biang ka ktin jo nganyang lartam. Ka kton ru ka ktin jo nong shun. But onom la ban pen sniu. Ka ba crunch pang ki Ksuid ki Thlen ki Taro ki Shwar. But kita ki bor Ksuid bor krei ki ba wan. Kinom la ban pen sniu. Haka kerteng Jisu. Naka benta jong pi wat nom shepti. Naka benta gitu ki ba don ka ni ka jinya day. Ka ba kum ka ni pi ha ban bread no. Bat ban i no. Bat ban pendu pendam no ia ki. Wat hang ning yo i kum no ban pendu pendam. I shema ka kam di ka apostle ka nong bakat kendai. Ngan pule na duut kot ka bakat nyo. Te baro ki le benai ka ni bagi jiu ki krik ki shong Ephesus. Ka di septing te ka la kem ye ki baro bat ka tengu tra Jisu la pen kraw. Si bunte na kita ki bala langat ki la yo wan ki da ya pla. Bagi da ya tu ya la ki jingle. Higay jingle jo ki, kamot ka jingay Ksuid, ka jingay halor kita ki Ksuid. Bargong bat om kendiat na kita ki bajule ki jingle mentor. Ka jing ai Ksuid, ka jingle mentor, ka jingle jedu. Bargatay ka jing connection bagi Ksuid, bagi Thlen ki Taro ki Shwar. Bar kita ki jing ri lani kita ki bahir patenghi, ki bale se menta bi ong ngim ri ngim tep. Bat phim tip shisha phim sngau thu na ei ka wan kum no kalong henry don ke ei ka bo setan u yo ban rung hagata ka donu de ta ka ying bat upen pau ki rukom ba per bat hang ning yo i haba ki ni ki briu ki la wan ban ngai hau Jesus Christ bat om ken diat na kita ki ba jule ki jingle mentor ki la yo walam lang ya la ki kitab bat ki la ya thang ya ki hakmat ki briu baro te kila khenlang ye ka dor jong ki bat kila shem ba ka long san po hajar ki sbai rupa ka dei ka dor ka ba remba ha ka da ka por henry ni nong le jedu mentor ki wan ra ki thang no ki ne ki nong ai Ksuid ai krei baro bread thang no kita ki nong Thlen ki Taro ki Shwar baro bread thang no ke ki badon ke jinga dei pen kut no pen wai no ba ki nom yo shu ban su thi ki nom yo shu ban pen pau Yaladi leng pa ka ying ka sembat ka jingem jopi kinom yo shu ban kata hang ni yo i ka Bible ka kren la pendu la pendam no kum ta da ka borba e ka ktinu try ka la roy bat ka la job yo i ya ka ni ka benta Dei halor jong ka ni don ka jinkermen ka ba kraw ba kita ki ba ngai how Jesus Christ la ban pen wai la ban pen du no ye ki kam jong nong shun Hebrew arlen nong kot bakat sao gong na mar kata ba kita ki kun ki long ki nang yo benta na ka do ba ka snam ma uhi ru da ka ju ka ru kom ule shim benta da ki ju bada ka jing yap un yo pendu no yo tau badan ka bor ka jing peniap u tau long setan ken fi u tau badan ka bor ju ka jing peniap kita ki Ksuid ki krei jedu mentor ki Thlen ki Taro ki Shwar bat kita ki jingai Ksuid ki ba wan u setan Ksuid wan ban mi pau ru kom ka ba per henry ya ka ta don kam ban pendu no da ka bor jong ka jingyap u Jesus Christ tau badan ka bor ka jingyap la pendu no ya ka ta ka bor jong u da ka jingyap ka jo Jesus Christ
But kum tapi ha ban sngau tu na mar ki ba kum kini ki men sim ba man ki kut hiru ha ka jing pen jot ka ba kraw naga kitab jing pen pau khat kan dai ka lenong ka de khot ka ba khat kan dai la ya tu ang ni ko ong kum ni bat ngalayo I yo tom ra khlau ba di kis im jong ka kendo ba di tagi pa ya pom jong ki balaya senglang ba ni let ma yo tau ba shong lor ka ta ka kulai ba yo tau pa ya pom jong u te la kem yo tom ra khlau bat lembat uru yo nong tulpa balam ler u bala le ite ki dak khala hakmat jong u da ki baula syukori ki ta ki ba priang ite ka dak utom bra khlau bat ye ki ta ki jing mane dem ye ka ta ka dur jong u ye ki de baro la bret im ken sha ka ta ka pong ka ding ye ka bala thang dau kenda yo I ka ba kut jong neu setan ula ban pau ka dur bra khlau ula ban pau ka dur jong nong ai Ksuid ai krei ki jong ri ki ni ki Thlen Taro Shwar le ni ki nong les new bat kum ta ter ki ba wan henry ki ni ka ba kut jong ki ka de sha du jok bam la setia ban penne ye ki le ni kim la ban im slem ha ka pertai paro on bread no iki Singapore gading yo iki jin job jong u Jesus Christ ni shemang ni sana ka kitab jing pen pau ar pol non kot beneng kong hadu ba ar gong ba ngalayo I yo angel ba wan here na beneng u ba don u shabi kata ga liulong ba klem try ba u kanjiri ba kraw ti jong u ba u la kem yo to yak jekor yo to sentiment u balong Ksuid ba u setan ba u la kum yo u shi hajesnam baula bread ya ushe ka liulong ba klem dry baula set ya ka baula shon sharp ya ka halor jong u kanang ba unom yoshu ban syukori kin jaban riu tan dalam pendep ida ka sia jasnam te adin kata ken ka dai ban palai no shipor hang ning yu I ba bala kem no yu setan la wai no kata ka jing syukor kata ka jing le sniu kata ka jing baman baro ka jing sniu ko wan no setan ublay ne ubri unom last dia ban pen bor Ksuid nom la ban pen bor kadai ga jong pi ka ba biha ban rai ka ba nengkong ye kita ki bal subai ka ba kum ga ne pi dai ban rai ban bread ban pendu ban damno namar ka dai ka jing rai kut jong pi ban nom dan shu ka jing dai bat ki ne ki bor yu setan Ksuid paro kaba ar nam ta jong pi ki bangai pim dai ban shifting ye ki dai ki but yu setan ki bor ki jingdum namar bala ai bor ki ka kertengu jisu ba dai ban yale persha phim đây ban shifting phim đây ban bu phim đây ban bu kho phim đây ban don kata ka jing yo I bo Ksuid kham kraw ban yo blay em but they halor jong ne ga nong rim ga Bible gong la ai yo jisu but a kerteu jisu ki khosi broken dem kro na kranye pi ba pinom shifting menta let's say don ki bri bong pi la yo Ksuid don ki bri bong la ai Ksuid mano don bri pi ong pi pang kum ni la don ba ai Ksuid le ni kum ta ter ne ni shibon kita ki jing pen shifting o la ngat bi o la yo Taro o yo Shwar o la yo Thlen o kum ta what nom shifting duai ha ka kertenga do jisu ba ka jing palai u try kan wan but be no ide ki Ksuid paro ya u briu ba lai lut ha ka kerteng u jisu ka jing job kan wan adu wai try being a duai ne ka por na ka banta ki to ki briu ki badon ka ne ka jing day but ki ne ki board yu setan ki Ksuid ai ba kan du kan dam on thang on penjot but on pen prano ki kam yu setan baro da shisha om da ka bau briu penjot nrei da ka bor jo blay on penjot no ini ki kam jo ka jingdom da ka jingai jong ki try hame kan pen waino bar kum ju na ka banta ki tu ki ba yakun na ka banta ka ni ki jingat enti wa ai ba kinom shifting ablay kin yang scam bat kin ya shaprang kinom shifting da shisha kin job no da ka bor ka jo blay om da ka buip da ka bor dei do men same jo try la job no ki kam jo ka jingdom ha ka kerteng u jisu nga duwai nga pan. Amen.